Ka design ki riam ya tho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Na benta kani kasi ba arjong tayo tung ini phashwa shakimat khobor jong ka jela. Ukurtong ka Voice of the People Party Dr. Ricky AJ Singkon ula job kput hagani ke election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat kat ba ukurtong ka Seng Congress usaleng e sangmapat ula job kput na Tura parliamentary seat. Baro angut ki MP Bamenta na Meghalaya katau ba Vincent H. Pala na kaseng Congress bat ka Agatha K. Sangma na kaseng NPP kila syarem keput hagani election. Komisi Bentaban pelai ia kejing kapnya kali hapok ke Office of Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District bat hagi jaka ki bahapok ke Shispa Mita jong ke Office haga sengi nyo vote na kebenta ke election MP Lok Sabha ha West Khasi Hills District USP ke West Khasi Hills District Bikram D. Marak haka laitrik ujeliau ula kentu ya ki officer bat kinong tray sorkar ki basa hajan ke office DC bat office SP ba kinomra kali sejing tray hinrei kin yai no da ka kejat ban penduna ya kejing kapnya bat deng kali kumbala penbena mentaga step la sakhiru ba USP DC bat ki officer sorkar kila yalamhi ban mi nalayeng ban yai da kejat shadow ki office trekam ki jongki bat ia kani kejing yai kejat sha jaka trekam mentaga sngi ka sautrik ujeleu ka bala tipru kum ka walk to work la le kumshi benta ban pensakan mau ia kani kasni ka Voice of the People Party kala job lut na baro lightly ki constituency ha West Khasi Hills District bakan top ya ka Nongstoin Rambrai Jerngam bat ka Motion Road kat baka Seng Congress kalawan baar ka NPP kalawan balai ka VPP kala yo ban kur hado arpwe hajar khandai spa proposal vote na Nongstoin dak batam hado khatsan hajar san spa live vote ya ka Congress ka badon yo sitting MLA ba Gabriel Walang kabala yo tang rio hajar south spa propway vote ka NPP ga yo south hajar praspa khandai san vote ka ba ha Motion Road constituency pat ka VPP kala yo hado khatway hajar nyo spa rio pukandai vote dak batam hado ar hajar lai spa live vote ya ka Congress ka ba yo khandai hajar south spa live khandai vote ka NPP ga yo rio hajar ar spa khandai pulai vote haram brai jerngam ka VPP ka yo khat ar hajar ar spa khandai pesan vote bat kalatam tang si hajar khandai pu ar vote ya ka Seng Congress ka bala yo khatwe hajar ar spa live vote ka NPP pat ka yo saw hajar san spa live khandai vote hagani ka sngi la sakiru bagi pai pa nong kersan ka VPP kila yami bani shatman kum ka dak ban lekman ni ka jing job jong kurtang ka party dak bagi la pelong ru ya ka jing yalang ai khublai hanong stoi hadien balakut ka jing ai por shipho sngi haga shitarik ujeli arajar arfsau ki Pulit Enforcement jongga Khasi Hills Autonomous District Council rengkat ka jing seran lang jonggit khot ka New Trap Integrated Territorial Organization lembat ki Pulit jongga Himamelim ki balalet jurip ya barok ki dukan hayodo ki lalap badang bun ki barjela ki basakmit hagi dukan hayodo ka District Council bat ka Himamelim kila rai ba barok ki dukan hayodo ki dei ban khang no hapok ka shipau beji menmit bat ban nomsha shu ban penlong jaka sakmit ya ki dukan nado ka shitarik ujeliau arajar arfusau ka sorkar jela daga jing sngau sarong kala penbit penbiang ya ka jing pelat ya ka kot jong nong tho balayo khusnam u Dr. Kanpham Singh Nongkhnri ya ka bala ai kerteng the distaste of the earth ha ka jing yalang ka bala long ha Meghalayan Age the store New Delhi ha ka laipo tarik ujemang arajar arfusau u Dr. Kanpham ula ai khublei ya ki bala syakot sngobha ki bala don mentah ha ka ni ka program ka pakrpang bad ula ong baka kot ka bola tho halor ka the distaste of the earth kan ailat ya ki nong puli bakin pelet jingmut syapang ka jing yadai bat ka mariang ka jingkit kle iwei ya iwei pat bat ka jing angnot ka bami naladi kumban sipentip hang ni yau Dr. Kanpham Singh Nongkhnri lakha hak snong sora bat udai nong tho bala pau ha ka poetry prose bat ki drama hak tin khasi bat English ngini pai bat menta syakimat khubor na kelengkari
Menteri Rang Baduk Gari, Narendra Modi, ula job laisin kenti na Varanasi Parliamentary Constituency, jongka jela Uttar Pradesh. Modi utam ya kertong jongka seng Kongres Ajay Rai da Shilak Shiteng. Haus nam arjar khatsau Modi ula penlem ya kertong ka Aam Aadmi Party Arvind Kejriwal nagani ka juk ka constituency. Unong yalam kaliang persya ha Goa Yuri Alemo. Ula kop balada ka kenhun jongka India ka yok ya kalat bantau sorkar tang hapo arsni ha Goa ru ka sorkar kan kela bat ka seng Kongres kan tau ya ka sorkar ka batmai. Ula ong baka Kongres kala job ya kani ka election MP ka pemerintahan na Goa bat kani ka dei ka dak jong ka jing job. Ka kenhun jong ka NDA ka badon hakaliang sensyar kala job arspa khandai pulai ngut ki MP ka kenhun jong kaliang persya ka India kala job arspa laipu arngut ki MP bat ki wei pat ki seng ki bemdon kenhun kila job khat prangut ki MP. Kani ka jing khen kala ru bandang kelan marba ka Election Commission of India kampat la ban penbena ya ka result ka pura. Hagayeng dorbar ka ba sanspa sau pulai ngut kanu ka kenhun ka don kamban yo ya ka jingbon pai ka ba arspa nyu pu arngut. Kat kum ka result kapen i baka NDA kadang la ban bat biang ya ka bor sensyar. Nrei ka sain pertai kala ban kela. Namar baka liang persya kadang persyang ban ya keren bat ki wei pat ki seng ki badon hapo ka NDA kum ka TDP bat ki wei pat. Unong yalam ka seng Kongres Rahul Gandhi ula job keput na baro arteli ki constituency kata na Raebareli jongga jela Uttar Pradesh bat na Wayanad jongga jela Kerala. Rahul Gandhi unhapan resign no na ka wei ka constituency nrei hadu menta ka seng Kongres kala ong bakan syong perkat sywa na kanu ka constituency ba Rahul un resign. Hakatain siya lamingi ki don barok hoit arpasan teli ki parliamentary constituency bat ka babuntam ka deha Assam ka badon kat saungut ki MP. Kat kum ka jingkain ka badang yai menta ha Assam ka BJP ka job khandai teli ki constituency lai teli ka job ka seng Kongres. Ha Arunachal Pradesh bat Tripura ki badon mar arngut ki MP ka BJP kala job lut ha baro arteli ka jela. Ha Meghalaya ka Kongres ka job Natura bat ka VPP ka job ha Shillong. Ha Manipur ka Kongres ka job baro arteli ki constituency, ha Nagaland ru ka job ka seng Kongres, ha Mizoram ka job ka seng Riolum ka ZPM, bat ha Sikkim ru ka job ka seng Riolum ka SKM. Mentapat tung ini pek ya kimat khobor na ka leng ka pertai. Kibari kibala syong lasa ha Australia palat ya ka khat arbnai. Kilala bandrung syaka kamsipai nadu usnem arajar arpusan. Menteri ketenat diadari jongga Australia Richard Marles ulaong balasim ya kani karai kenang ban penklanya ketenat sipai. Henrei labu gendon bahkan sya ya kino ki balarung teng haki kamsipai haki weipat kiri. Ka Australia ka duna sipai sakumba sau hajar sau spangut Ki pait ba ki ba penlong jeki hanong ba Baghdad jongka Iraq. Kila penpra ya arteli ki restaurant balong try de kinong Amerika. Ki arteli ki restaurant ki kentop ya ka KFC kabadon ha Palestine Street bat ka Chili House and Lee restaurant kabadon ha Jadria. Hadin kat to gani por ki pulit kilawan poi sya gani jaka bat kila penher krat ya ki pait ba. Ka Russia kalapun benar bakanum sya asyuk ya barok kinong bilat bakinwan rung hapo Russia. Kani karai kan trekam ya ki politician, ki nong thok kubor, ki riu syampang kumju ya ki riu wat benya. Kalashim ya kani karai. Hadin bakal London kalapun trekam ya ki ain ki belong Persya ya ka Russia. Kala mahamru ba kabilat kamdai syuk ban yarap tiartma ya ka Ukraine. Ka United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees in the Near East. Kala ajin ken bakila don palat 1 million ngut kinong Palestine ki bala patch nong naduk baka Israel kala sedang ban hiartma harafa. Bat menta ki syong kisah hagi yang dara kabala jat lapra kabadon ha Khan Yunis. Naduk baka Israel kala sedang ban hiartma ha Gaza Strip. Kajing yap brio menta kala poi syaka laipun rio hajar saus pa nyup kendai ngut. Kiba mensau pat kidon prapu arhajar nyus pa nyup nyup.
Ka Islamabad High Court kalarai penkesan yau Menteri Rang Ba'du Barim jong ke Pakistan u badang don mentah patok u Imran Khan. Kayeng bishar kalarai penkesan yau Imran Khan bat yau Menteri Sarkar Barim u Shah Mahmud Qureshi de hadien ba amshim ladan kisaki sebut ki ba biang ban pensisha ya ki jing kenok persya yau. Kam mensyua gini ki arngut kila syarai penrem dak ba syaset patok ya ki haduk shibhausnya. Menteri Rang Ba'du jong ke Pakistan Shehbaz Sharif ulami na Pakistan ban leiwat ram na China na kebenta ban pentrikam ye projek beper ki bahap hapok ke China Pakistan Economic Corridor. Shehbaz pelut por sansngi ha China namar ba uhap ban syong jengelang bat ki babun ngut ki hek sarkar jong ke China. Palat lais pak teli kilong ying ki bana Afghanistan ki badon ha Pakistan bat ha Iran mentah kila lek pai biang no shala ke jongkari. Kidai kilong ying belasa kum ki poiwer labun snem. Kidon kumba 10 million ngut kinong Afghanistan ki bala petwer nala ke jongkari naduk ba dangdon ki sipai Amerika nrei hadien baga Taliban kala yok ban kurup ya ke bor sensyar kala kentu ya barok ki trai snong bakinwan pai no shala kari. Kito kilong kimat mentah ke janmiet kublai.